Ki nongdie madan kylleng ka jylla ki la pynpaw ka jingsngewkmen hadien ba ka sorkar ka pyndam noh ïa ka State Act bad pyntreikam ïa ka Central Act na ka bynta ki nongdie madan. Ka kynhun ki nongdie madan ha ka 19 tarik Jymmang ki la mih paidbah bad pynpaw ka jingkmen hadien 6 snem ba ki la ïakhun hapoh ïing shari. Ha kane ka sngi ka kynhun ka la ot ruh ïa u kek kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingkmen halor ka hok ba ki la ïoh. Hawker Association, long live! Long live! Ka jingïapher bak la bak sha bneng sha khyndew. Namar balei ka state em, naduh kaba ngi la peit thuh hi ka rukom treikam ka state kam don ei ei ruh kata ka ban ong ban ïada ïa ki nongdie madan ïa u duk u suk. Namar shen ba ngi lap ruh ba ha u la slem ha u 2018 nga trai ki don ka jingïasam form. Ba ngi leit ngi protest ngi ong phim lah ban leh kumne. Namar ka dei ka kam kaba phi leh ma phi ka dei ka kam kaba leh kam be-aiñ. Namar phim lah ban shu khot ba ale shim form ngin sam form katba donkam ki nongdie madan. U bym don jaka ruh un leit shim. Hynrei ngi ong pyntreikam da ka Central Act namar ka Central Act ka batai shai ba phin ka hap don thik pa thik ka rukom treikam ka biang kum ka in situ survey ba ong phi hap ban leh ha jaka ba i shong die jingdie ma i. Kata ka jingïapher. Bad ki bun ki scheme ruh ba dei ban ïoh ba ka state kam don ei ei re. Bad ka state lei ka bthah shen ba baroh kawei ka sor Shillong ki don kita ki nongdie madan ki don tang 300 ngut. Ngim pdiang ïa kata. Namar balei ka Central Act re ka batai shai ba ka don kata ka 2.5 ki hap ban da kheiñ da diah. Ka pyrkhat kawei ka liang ngin sa leh beiñ ha i nongdie madan mo, ngin sa leh beiñ ha palat. Bad kawei ruh nga ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ka municipal ka la don ka jingtyrwa jaka ïa ki nongkitkam jong ngi kiba rim mynshuwa. Ha kine ki 2016 ka la don na ka liang jong ki municipal ba ki ong phi wat ym ïeng re na bynta ki paidbah ki nongdie madan na bynta kiwei. Ngin ai jaka ïa phi ki head ki head ki leader leader. Hynrei kine ki nongkitkam jong ngi pat baroh khoit kiba don ha ka siang kim kwah ïa ka jingmyntoi shimiat, ki kwah ban im lang baroh khoit. Mei mynta ngin ïa bam kiwei kin ïa shah thngan ka ïahap kam ïahap re. Ngi kyntait ïa kata baroh khoit ka jingai, ki kyntait kine ki nongkitkam jong ngi baroh khoit. Ym dei re ma nga mo. Kine ki nongkitkam jong ngi baroh khoit ki kyntait ïa kata. Ki ong ngi ngim treh ïa kata. Ki da jaw mat jrup kine sha, ki da jaw mat jrup por ba ki tyrwa ïa kata. Ki ong ngin ai jaka ïa phi, jied hano kaba ïaid ha ka jaka. Jied ïa phi sha ki da khmat khmat ngin ai jaka hata. Phi sha pynlait lane ka siang wat ym jied ïa une u paidbah ne. Ïa kine ki nongkit jong ngi, ki nongkitkam jong ngi baroh khoit ki ong ïa ngi ngim kwah ïa kata. Ngi kwah ban im lut baroh khoit kine sha kiba duk ba suk ngin ïa im lang. Ngi sa leh beiñ sha ba palat, ka jingsa leh beiñ da ka ban mei ïa batai re. Ïa i la long sha kum ki, ïa kim don jingithuh re. Ki leh ba heh ba naduh por Mughal, naduh por Ampareen, ani naduh por shano shano kaba ïaleh. Ngi leh adda baroh sngi naduh 10 baje mynstep baroh 4 baje janmiet. Nga leh la thung khohmoh baroh sha la hap sha madan baroh. Tang haba ap tu ba samtih la thung khohmoh baroh. Ho ka la poi kum kata ym dei ba kren kai. Ka dei ka jingshisha ym dei ka ba, kata ka dei jingïathuh khana ba ngi la shem ken. Ba kumno ngi shah leh ngi shah ñiewbeiñ ba ken. Dum i kong i don ryngkat ba i dei ba ïoh pisa, dei ba lum pisa, ba ïoh pisa. Hynrei na ka liang jong ngi ki nongdie madan de. Ngi leh ne ngi lut bina pala la jong ba i kong ruh i sia ruh ngi ïanud ban ong hangne. To ïa sngap mat ïa ka pyrthei baroh kawei ba shi tyngka ruh ngim pat ju ai re. 10 tyngka ngim pat ju ai re i kong. Ine i dei ka mon jingtrei sngewbha hi ban ïarap ïa i. Bad ma i ruh ngim pat ju ïoh bainong re, ngi leh ngi lut bina pala la jong. Ngi lut bina pala namar balei ba ngim don jaka ban leh shuh shano ruh. Ngi hap te ban ïatrei na kata kane. Kata ka pisa ne na ma i ngi ïoh ne ngi ai. Ka jinglum te 10 tyngka shi bnai ngi lum. Namar ka case kaba ngi don, ka case ba ngi don ngi pynïaid kam kane ka case ba ngi don ba ngi hap ïa ong se ka paper kane ngi hap ïa xerox sap ïa kito, ki print ïa kito, ki donkam ïa kito te ngi lum 10 tyngka shi bnai. Hynrei kata ka jingai pisa, ka jingïoh nong jong kine sia ki invitees jong ngi, kim ïoh nong re kine sia ki duh diam ban na bynta jong ngi nongdie madan. Ki duh dih ko, ki duh dih na, ki duh dih sngewbha. Peit phi sha ruh ïa pynmih bakla ruh ma. Ïa kaba bakla ïa phi ïa bat ïa phi pynmih bha. Ïa kaba dei bad phi ïa pynsiat ïa. Ma, sngewbha namar bun ba shu ïaleh mynta te. Ba ïa kaba kren kaba dei, ïa kaba bakla dei ki bat bha. Ki ri bain shi ri bain, katu ka chuh shi ka chuh ïa. Kumba kren phi ngi bakla. Ho ngi don ka jingbakla ïa te ba bieit ba thiah. Tang ba to da leh bha kata ka rukom. Ma. Ki don ruh kiba kylli ïa nga. Ki ong hana phi shait ai pisa ne em ïa i kong Angela. Ki don ki dei kine ki member na kawei ka seng. Ki ong phi shait ai pisa ne em ïa i kong Angela namar nga i ki don ryngkat bad phi, nga ong em shi tyngka ruh em. Bad tang da ka bai sha da ngi la dep kam kumtu. Ki hap shu kylla ma i ïa ngi ruh ban ïa dih sha kumtu. Ki don kiba kylli kumta ruh, nga ong pat em dei kumta namar i shu ïarap da ka mon sngewbha. Bad ngi ruh ngi trei bad mon sngewbha namar balei ba ngi im hapoh madan. Lada namar ba baroh khoit hi ki member ym don hi ruh ba lum pisa uwei. Ïarap da ka bor miat. Ngi trei bad da ka pisa da ka bor miat.